Kalumpung Yeliakai State Level Under-12 Chief Minister Football Tournament bala penlong dakatna Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sorkar Jilla. Kalapoino siya kabakot ha ka kadnrio tarik jilio hamadan Yeliakai Football ka sai STC Nehu Shillong. Ha ka jia kun ya ka final ki khana kan thei. Ka kan hun Yeliakai jong ka West Khasi Hills kilala bakin prelim no ya ka East Giant Hills da ka tiebreaker da Saula ar. Kadba na kalyang kishin rang ka kanhun ya kai jong ka Ri Bhoi district kalala ban prelim no ya ka West Giant Hills district da Saula not haba phai sha ka jia khun yaki sautali ki kul ka Ri Bhoi la thap yaki da ushan bor lang khong ji ubala thap hadu lai kul ha ka minute ba ar lai pu nyo bat san pho ka badai artat ka hatrik bat sa shi kul la thap da uprin langroi el nonglat ha ka minute ba ar pho Kadba ha ka jia kun ki khana kan thai hadu balakut kapor balabu ka West Khasi Hills but East Giant Hills ka jia kun kalawai klem dan mano bayo pinki ya ka jar but habalara sya ka tiebreaker ki khana jong ka West Khasi Hills kila job da Saula ar ya ka East Giant Hills ki kongsan baladan lang ha ka nikasni dei ka kong RM Kurba IAS Deputy Commissioner East Khasi Hills nangta working president ka Meghalaya State Olympic Association uba John F Kharshiyeng u Ian Campbell jong ka kunhun ka H10